Nga kular nga nong pai shawe la daping ietang yang nga marwe nga nong pen mong ya donut nga nietang ya pi hadu bakut ko bai et jonga ya pi marwe nga la shobiet shisha bunsen nga shupu samraki habang akan mau ya pi ko bae jonga ya pi marwe bangala jet menta om don balaban penyakhlat junom bat pingan don ringkat nga kular nga nom pai shawe la definitang yang marwe nga nom pen mong ya donut nga nyetang ya pi hadu bakut komun sim jonga ngan ria pi baro shirta lam yet nesningan dup ya pi ngan don ringkat bat pi ko donut jonga kular bangalak lengan nom kila tang bat pinga kwa ban bati ngalongi jong pi nga kular nga nom pai shawe la definitang yang nga marwe nga nom pen mong ya donut nga nyetang ya pi hadu bakut nga kular nga nom pai shawe la definitang